Unai rangba ka KGP Girls High Secondary School Shillong ubabu kular khonjiram ulo omaga jingwanda ka sarkar banikai kakten garo yaki khasi ki garo kamdei ka basneo Henry kandan par ka jing e lada ka pelong compulsory inu kakten kabukuran minda ka sni ubabu kular ulo omaga sarkar ka dan kam bantuk nei kai la kumno angut nei kai hakoi ka school kabak khamhe ban hikai kakten garo Haki School baha khasi jaintia but anu ki khasi banikai shaki school Shagaro Hills ubabu kularul ong baka sarkar kani gade ke jing e namar baka sarkar kan hap thong nei kai de ki hajar ngot namar bawadi ki kam nahi kai ki bla don menta kamla bansir tulap tikna kat kum gajing ong ubabu kular kabak kongsan kolong bantep ya kanong rim kaktien baka jing tumu ko sarkar kamde ke basniu bat kolong ru banwan ra ya kajing sngow yilong ko wei hapdang kini ki jai penrio bat ko wei pat kade ke jing pen klan ya kajing nawa ban penrong kaktien khasi bat garo ha ka khnet ba pa ka ki sa sha ko india shishu ula ong baka sarkar kade banwat kinong ko pat ki banang ban tho ban kai ya kaktien garo kaktien khasi lam kumta kanlong ka ba Manshui kai kumbalong hayo hahan. Đây bản ông bà nghìn năm đây cái quả xóa tăng cả basic nó cả bậc công sản thì để bàn tìm way you are life sa thì để bàn tìm nó sa cái ni cái tam cái để bàn tìm chúng ta thì ini gila nang pada ki basic nó ki basic idea là ni basic principle ni hikai nang tu pada ki berkuat banang kin sanang suki dari empat nang gini ki basic idea là ni ki nong rim ki bukong san ha jong ka tin ke một phim la ban proceed là ni ban hikai ka ba kham ha là ni ka kham a thì ki jing thmu soka ka long not bad tăng ba ka ne ngala ong fi và ka dei ban perkhat ke ki kini ki de ki challenges ka soka ka dei ban face yigis hagi school ba tin khasi bat tin karu kan long compulsory hang ni po mfraya hang jing sha thì nadu bakawan kan ni ka new education policy kan ni ka modal tong yang modal tong mo kemud ki khasi tin khasi ka de man long modal tong yi khasi tin karu ka de man long ka modal tong yi karu ji ndai nangata nalor gini ka modal tong haka new education policy balawan ra daga sokar NDA ki man ra ru ka Hindi tin Hindi kum ga wei ni national language thì khi cái những phần rung trong cả sokar ya ka khasi bat karu hamiklaya một ngà khám ông bà cả sniu mo it's not bad ban tip cái vei tin kalau ngobok kong san ba ndai tang tin karu ndai ban tip i Assamese tin Assamese Pramajan idon kam ban tip tin Bengali idon kam ban tip nalor ke tin Hindi ndai ngan ya tu ya fi kan don ki jing a sibun ba ya sokar ladakan penong compulsory ni ki atli tin baka kwa ban penong official language hamiklaya kumalong menta hagi babun school po khasi lebih pendung tin karu kesokar dari man ai jadi nong hikai karu mat kumalong school yungi mendani weiru nepdang nong hikai yungi ki ban nang tin karu kesokar kedai ban apon kedai ban thung la kumnu ndai tangi wei ndai hagi school ki bakham ha nadu class 1 to class 2 adu class 4 la kumnu angut ki karu haman lagi school yang dari khasi jantia kan haban thung ban hikai tin karu bat kumjo ru ke sokar ke diwan thung la kumnu hagi school pham ha angut ki nong hikai khasi ki ban nei hikai karu kan ni kan bu lepa ki jing nak liang jong sokar naman mla ki khasi ban hikai karu lani mla ki karu ban hikai khasi ti kumalong menta ngam ong bakal sniu la karung ga khasi ki mo se karu khasi kabiang la karung ga Assamese su kabiang kini pali ru kabiang bantip iki wei tin ke don kam baha kata nalor tang gi dei bantip su akla jong ke khasi tinde gi jing ai sokar ke dei ban plan pa sokar ke dei ban modul pa ba manu ban hikai hagini ki hajat li school hapo khasi khamtam nong gendong ya ke tin karu nomar kimla ki khasi jeng i ban hikai
bat sikaru ru man gi school ki de ban pha gi no hikai nang nin khasi gi ne hikai karu kan ni galak bu lupa ki jing ya kesokan bat kum malong mentang isu yo i tang bagi lat pathai ku bon ndai hapo school jong ni lanu kan pentri kam pat poi kan no ga order lani kan notification la ka pentri kam la sem snem la snem tang ba ngasu kerpat lani ot ci kesokan maka dai ban perkhat bahai kan ni namar wat gini gino hikai gi bladon pa kam la ban siu tulop kam la ban penbiang sak bakan krit srei kita ki pos si babun ba no hikai karu sikasi wat no hikai kasi sikaru kam de ka kam basuk yiki yek soka wa ini siyo i kot kubon karai kesokan ndai hadu menta ngampat yo i haskul bakan van kan ni ko ada lani kan notification ndala poi ka notification hangta ka sokar kan ngin sayo kan ki kai lan ngin sayo kan ngo ki kriteria ka sokar ko gumnu bakan pendung yang ni tin karu apa school khasi bat school khasi school karu ndai ku malong menta ngi siyo i lomba ilat pathai ku bon bakan la lanu kan la ru i kata ngam nut man ong kasyong hak sokar kasyong hak education department bahkan pendekam haduk lanu halak sau senem sam senem no ngamla man ong tamang isu yo i kata karai kinong hikai mo bagin hikai ka baar ko long bang ka sokar ka devan wat kinong tho lani ka devan tho ru nak nadu kelas 1 hadu kelas 2 di kot ka kot kelas 1 kot karu sikasi ka kot kelas 2 kelas 3 ka khasi sikaru lem gum ta te kemut mlong pi ka textbook ki devan don haba pi hikai ka nu ka kot lem gum ta ki khana ka sistem ba na lor kinong hikai sakakot ka devan penmi ka kot karu sikasi kot khasi sikaru lem gum ta ka ba kuma pi penmi into ki kot mo ban hikai hindi ban hikai thareng kum tu hi kum ju ki da non kam ka textbook lem gum ta ki khana ki numla ban bot kinong hikai dukin sistem ban su hikai kum tu pak long ba kren ha hayo ha hat kam ya ha pen apa school ngi don nak jong ka nong rim bangin hikai khana sokan mo ki jing wan ra ya ka tin kini ki atli ki tin ki bang mi sung tho ngi khasi ngim sung tho garu ngim sung tho ki jing tmu jong sokan ong ya fi kalong ban wan ra ya kata ka integration apa ke state man ina yo iru ba kini atli ki tin ila proses kesokan bikin rung apa ka hdu te la dakim kren chwa apa mi khraya kumno ka parliament kumno sekan dia akan pendung ya ke tin khasi wat garu apa ke hdu kata ke jing kwa sokan pan wan ra ya ke integration ki jing sung ya jan ki jing sung ya ki long sipara ki ong ap deng khasi wat yang dia te kat wangi dang ya don per ki khasi wat yang dia nga ong ya fi ngam dei bang persya mo it's not bad polisi yang sokan tin ring la da kala kumta kemutkan hapan perkhat bun ki ai ndai ban su ong long pendang la long ke kendau la long ngangat snow kata